Ïaroh Trai. Sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong u Jisu. Nga pyni phi ka rukom tah henna. Hooid nga la leh shibun ki videos. Tangba teng teng phi ïa kylli shi kylli em. Te ba phi ïa kylli shi kylli nga la leh thymmai noh kein. Ba nga thait ban upload biang da kaba rim ruh. Te phi sat shuwa kumne kein. Da phi sat shuwa kumne. Te un ngam bha kein hapoh ka doh ka jong phi. Te une u ñiuh lieh. Ym dei re kein ba un shu jah noh mynta mynta. Kiba slem ka shim por haduh 2 snem, kiba kloi 6 bnai, kiba biang por 1 snem. Te un kylla rong iwei hadien iwei. Ki don ki bym lah shah. Ki don kiba da ki i peit ki i kiba i nang bun hynrei ka bym lah ban long. Da ki nang bun dei ba ki tah rong lane ba ki phut. Hynrei te em. Te mynta ka sngi u hap hi u shñiuh. Tangba katno tylli? Lai tylli. Tang lai tylli. Hynrei ki por mynshuwa 200 tylli hi synsat u hap beit. Te ba nga lah ban tah ïa une kein. Ba nga lah ban tah ïa une man la ka. Aïu. Ba nga lah ban tah man la ka taïew. Te ngam ih shuh kein ba nga kwah ban ih jrong u shñiuh. Mynshuwa pat te tang shu la sangeh jinghap. La ih, la ih te la phlap. Ska ban ïoh ih shñiuh um ïoh re mynta pat nga la shalak. Kumba nga pynbam jia ïa ka met nga hap pynbam beit kein ïa une u shñiuh jong nga. Te tah kumne ngan pyni ïa phi da phi tah hi ha ïing. Da phi dei tah pynkhluit shuwa antad kat ban long kein. Une nga dei ban pynkhluit shuwa. Te nga sa tah pat. Ym dei pat haduh ban khluit than kumba tah umphniang. Tah ka pynbiang hi kumto. Tang ba nga pynkhluit shuwa namar ba. Te tah te sa nga ba ïong khlieh em. Da tah phi hap ih 3 kynta da kloi. Da phi kyrkieh palat ih tang 2 kynta ruh long hi. Te da pahuh pa ka por. Da phi pahuh ka por phi tah 5 6 kynta ruh. Te da phi sngew lut ksan tah tang kito ki bynta jong ka dohkhlieh. Te lada phi sngew pahuh pisa tah baroh khoit u shñiuh. Da phi sngew kyrduh tah tang ki dohkhlieh. Phin ym lut ksan re namar kaba mih te ban pynmih da ba ïong hi na ka long. Te ta ka daw tah bha kito ki dohkhlieh kein, tah bha ki dohkhlieh dohkhlieh. Te hynrei da phi sngew pahuh tah ki bynta ba jrong ruh. Te da phi sngew kyrduh tah tang kine kiba napoh dohkhlieh ruh ka jinghap shñiuh la sangeh. Bad un pynkloi ruh pynmih da ba ïong na tyllong. Khleh lang bad u powder ïong u ïarap bha. Da phi khleh bad u powder ïong ba ïong khlieh tang ba nga tah beit. Ym dei re ba jur. Tah lang bad u powder ïong kein u best. Powder ïong ngan batai ïa phi katba dang leh arta kane ka henna. La hap. Ka dang la phong kane ba ïong. Te ïa uto u powder ïong da phi lehraiñ ba u saw than. Ai lut beit uto baroh shi packet. U henna ai tang lai shamoit. Ïa u henna phim donkam ban shet pynthnam. Shet pynthnam tang ïa u powder ïong kein. Shet haduh ban da thnam bha. Tu u powder ïong em. Shet haduh ban da thnam bha, haduh ban da long sboh kumto. Ai um biang tok khyndiat. Khleh pat ïa utu u henna tang shi lai shamoit. Ih baroh shi miet ha tu ka ïong. Te don kiba kylli nga kong, nga la dep khleh henna, nga la leh jingleh kham ïoh tah tang long ne em. U long haduh 3 sngi u long ban buh. U nang bha da phi buh 2 sngi 3 sngi. Te palat ïa ka 3 sngi te um long shuh re. Te haduh 3 sngi u dang long beit kein. Ba phin tah kein. Te leh kumta kein shet shuwa haduh ban da ih bha. Te nga mynta ngam ju jar shuh re ba ngi i leh noh ei ne ban jar. Te ngam ju jar shuh. Te ka khlieh ruh mynne kam sleh khlieh re namar ba dang khuid hi dang sleh mynnin. Te da dei ba la jaboh palat ka khlieh te um long ruh um bit re, da dang dep sleh mynnin khlem tah umphniang re pat te long hi. Te nga khlem sleh khlieh ruh kein mynne. Sah ba sleh mynnin. Te sa ba nga shait tah night cream te ka la long lati kein u shñiuh. Da dei ba dang dep sleh pat te u itynnad u shñiuh. Itynnad u itynnad u bit bha tang ba dang mynnin u dang bit. Te phi la sngewthuh tharai. Da dei pat ba phi ai tang ka powder ïong bad ka ba ai lang bad henna, ai henna shibun ne em. Te phi leh kumno? Phi ai powder ïong san riew shamoit. Te phi lah ban ai tang saw shamoit ruh, shet haduh ban da thnam. Antad ka ban long pat ban khleh ïa utu u henna, shi packet ne ar packet katba phi sngew mon. Te sa khleh kein, sa khleh pat ïa utu u ayu, sa khleh pat ïa utu u henna ha utu u powder ïong. Ïeh kumtu baroh shi miet. Lada ïeh kumtu baroh shi miet, te sa, ai kein, sa tah pat kum lashai ha ka khlieh kaba khuid. Te da dang dep sleh khlieh mynnin, ym don kam sleh khlieh re. Lati malu mala. Te tu jingdih ba nga ai free bad u powder ïong. U kham jew ban ïa u soh mylleng ruh. Te lada phi pyndonkam ïa utu, ym donkam shuh re ban ayu. Ym donkam shuh re ba phin dih soh mylleng. Ïoh don kiba dih soh mylleng, ïoh phi dang dih utu namar hangtu la ai soh mylleng ruh. Tu jingdih. Te u kham jew ban ïa u soh mylleng ruh. Te un ïarap kloi bha pat ban mih na tyllong da ba ïong. Te wat nym ayu re, wat nym bam soh mylleng shuh re. Te kiba don shini ruh ka ïarap. Te da dei kiba dih dawai, kine kiba dih dawai, wat nym ayu re. Wat nym, da dih ïa utu hap pynïapher ka por haduh 2 kynta phi hap pynïapher ka por. Wat nym dih la ka dih ruh kumtu, tang ba ngam ong re, tang ïa utu, wat ki soh thiang ruh. Phi dih dawai phi hap pynïapher ka por haduh 2 kynta, don teng teng ki briew ki nang mut tang kiba jew. Ki jingdih kiba jew lane ki soh kiba jew. Ym long ban dih dawai ka kylla bih hynrei wat ki soh kiba thiang ruh. Ym ju long re, 2 kynta hap pynïapher beit da phi dih dawai, kynmaw bha ïa kata. Namar don ki bym tip ïa kata ruh. Ki don te ki bym tip kein ïa kata. Te hynrei ym dei re kumta. Une em nga khleh bun da powder ïong, nga kwah mih kloi da na tyllong da ba ïong. Te shisien shi bnai pat te nga kham ai saw hi. Te u best bha, jah lut ka jinghap shñiuh baroh. Phi da tah hi te tah kumtu kein pyn. Tang te nga lei nga thait thlia than. Mynta lei ba nga ïoh khynnah ïarap ba best em. Ngam ju thlia than re namar nga isynei te. Da ïoh kitu khynnah ba kham jaituh. Nga dang thlia hi. Da ïoh khynnah ba smat pat. Phin thlia kumno haba ka briew ka la trei bha. Long pop ban. Te ngam ju thlia re. Nga sngap ba ka sngap, nga bun ba leh hi ka kam la jong ba. Nga ïohi ba ka trei te kam shong thait re ngam thlia ïa ka hi. Ki shampoo ruh ne, hap pyndonkam beit da ki shampoo jong ngi ban khiah kloi. Phi tah ka umphniang jong ngi, phi pyndonkam shampoo na dukan. U slem ban khiah, phi sa ong pat kong. Nga em ngam ïarap re. Ïarap kumno haba nga ong kat pat khiah re. Pyndonkam beit kine ki jong ngi, da la khiah ruh nga sa ïathuh. Ba ngan batai ba phin leh kumno. Ba un ym mih shuh re pat lano lano ruh. Te kumta kein. Ka mat bai la bit. Nga phong khnang da ne kaba ïong phi namar ba bit lut te phi. Don kiba ong shadien ngam nang re tah. Tah la tah kumne. Ba min da shi khmat hi. La ïohi bha shi khmat la biang hi te. Ayu tah bha shi khmat tang ba na bynta ba ayu pat. Na bynta ba sangeh jinghap pat u la jan lut em. Shadien nga leh na bynta na trai. Shi khmat nga la leh lang tu. Ïoh ym dap re pat. Skhem kumno pat u shñiuh de. Skhem ne ki shñiuh em. Hap pynïoh bha te kine ki doh khlieh te. Ne ki doh khlieh hap pynïoh bha. Ban lait hap shñiuh. U ñiuh lieh jong nga bun ba u la ïarap ha. Ym dei ruh ba shu ong. Ka dei ka jingshisha. La hap lut ne. Tang ba nga la phong khnang da kane. Kam lei lei te. Phong da ba lieh te. La kut beit. Phong khnang ne ba ïong. Ngi buh katu ka sabon. Da phi sngew lut ksan ka pisa. Thied tu sabon ba 20 tyngka, pynkhuid lati shuh da katu. Te da phim sngew lut ksan re shim beit da tu ba 50. Pynbha pat da u ayu. Pynbha pat da u shampoo kan. Pynbha pat da u shampoo. U hap dei ba leh bad powder ïong te. Dei kum kitu ki rong na ïew. Bym leh powder ïong re. Te u bit bha kan. Da tah ma kane ma nga ruh um long shaei kumne. Une pat phi da phah leh ha beauty parlour ruh un hap hi. Namar ba dei une powder ïong te. Ka daw. Ïong mane khmut. Te ngi ai ki dawai khaid, ngi ai dawai mih shñiuh. Ki best bha ki dawai ki jong ngi, ngi ai ka burom sha U Blei. Nga wit te phi ban leh da ka gloves ruh. Tyrsim la ïong lut. Kumba lah nga khuid tyrsim ruh em. Ba tah phniang man ka miet. Kiba ïoh por ban tah mynsngi. Best ban tah mynsngi ka umphniang da ïoh por kan. Ïoh te tah da miet. Pyndei bha ki dohkhlieh. Ma kitu ki rong chemical te salian em pyndei dohkhlieh. Une pat dei pyndei khnang te. Une pat dei pyndei khnang balei. Ba une pat u tei ïa u shñiuh. Une dei ban pyndei khnang. Tu te ki briew ki ïaleh ban kiar hi ba tieng te. Phyller lut ka doh ba u khor. Une pat dei ban pyndei khnang hi balei. Ban ayu kan. Pyndei khnang ban ngam bha ha doh ban mih kloi kloi da ba ïong. Nga une nane um ïong um saw bha shuh re. Ma kitu kiba lieh ki la kylla saw, te kitu ba saw ki la kylla rong brown. Te la best bha. Nga mut tah mynne nga thait nga dang tah katta phi tip mynta la katno baje. Kane ka video em. Nga dang leh mynta 6 baje. 6 baje dang kan step mynta la 6 duna. Tangba ngan leh pat da um syaid shibit. Phi hap peit thuh ïa ka met la jong mo. Da phi ïa don sinus ei ei na ïaleh re da miet. Leh beit mynsngi. Peit thuh ka met la jong ka long kumno. Wat ju ïa ayu re. Ju ïa peit re ki briew. Peit ïa ka met la jong ka long kumno. Teng teng ki briew ki peit ïano ïano, ju peit ïano ïano. Peit ïa ka met la jong. Kiba lehraiñ ban saw than. Pynbun da u powder ïong pynduna hena ki bym lehraiñ re. Ayu beit. Ki bym lehraiñ re. Tah beit kumno kumno ruh biang hi tang ba nga shu ai jingmut ïa phi. Da ai bun da u powder ïong. Khiah kloi ñiuh lieh. Phin ïohi ba um kylla rong re ne u ayu. Um kylla rong re une u shñiuh. Um phi i ba um saw hi re, um ïong hi re, um lieh hi re. Tang ba u pynkloi pat kein ban mih da ba ïong. Te kumta kein. Peit la dep, la dep kumne. Sa tap noh pat da ka plastik kein. Te ngan sa tap pat da la dep sait kti. Ïa ka ïu. Ngan sa tap pat da la dep sait kti ka plastik. Man lait lait lyer kein. Leh une lait hap shñiuh. Oh, suba uta u shñiuh ruh shu long kumno tip. Une phi ong oi to wit. Tang ba dei une. Peit la dep em da leh hi la long. Phi thait em ban thlia ino ino. Te nai thlia ino ino. Lem to. Te plip noh. Te da la dep tah ne kumne. Peit. Te ngan dep tah. Te ngan ban shawa kap re. Ngan leh da kane kan. Ngan tap da kane em. Ka lain kine ba don ne poh shkor ruh. Khnang ba kan bit. Da phi kyrkieh ïa 2 kynta ruh. Da phi lah pat ban ïeh slem ïeh haduh 7 ruh. Te nga te ngan ïeh 3 kynta mynta ka sngi ba la miet. Hynrei nga shu ïeh hi saw san. Te ba dei ba la miet palat em. Te nga pyndait une u clip nadien. Te la long kan. To. Peit. U la ïoh lut ïa. Te roi trai.